Ngi pidang sumbai pi baro asasisen pat syakanika channel kejangi bat hakanika video kabamtas ngi ngin page yakini ki post ki barang slide thamai hapo Shillong Meghalaya. Shoban sedang ka video yakitu ki ba prepare lane ki ba jingpynkhreh yaki exam kam lane kinu ki competitive exams kom ki bank exams lane ki exam jong ki UPSC lane kinu ki government exam phila ban page yakini ki code ki bangala abo apo description jong ne video ki ki code ki babha bat phila ban order yaki bat phila ban prepare lane phila ban jingpynkhreh yaki exam kam jong pi nakini ki code ti ki links jong kini ki code ngala ai apo description jong ne video ti phila ban page yaki bat phila ban order ladapi dan kam ban jingpynkhreh yakini ki exams. Yakini ki post la pelat daka negrims mentau benai arajar arpoi. Ki kerteng juga ni ki post kilong kumne. Project Technical Officer patka field worker. Kalas date lane ka tarik bakado bapilak ban submit yaki applications ki jangpi kadai hu ushpo tarik benai Oktober arajar arpoi. Ya ka post Project Technical Officer ke balai kawai ka salary lane ka tulop kadai laipu arajar hakasi benai bat ka upper age limit kadai laipu senam. Ka educational qualification lani ki jingpulih bapidon kamban pendam syaba pen apply kini ka post kalong komne pihak ban pendam ya ka post graduation haka life science lani kino ki subjects ki bayahab but kin I preference bahai gitu ki bala dan lupa ka experience haka no ka research project ya ka post field worker ka balak kawai ka salary kadai 4,000 hak si banai but ka upper age limit kadai la post 6 ka educational qualification dan ni ki jingpulih ki bapidon kamban pendam syaba pin apply kani ka post pihak ban pendam ya ka graduation haka life science dan ni kinu ki subject ki bayahab but kin I preference ya gitu ki bala don lupa ka experience haka field work but ya gitu ki badon kamon ban let syaka field ki candidates ki belong eligible bak ki bakwa ban apply ya kini ki post pihak ban pulih bahasa ya ka official notice dan ni ka official notification ka bala apply hi da kani ka negrims but ya kani ka notice ngala ai po description jong ni video ti phila ban download ya ka anda phila da ban pulih ya kani ka notice but lada pikwa ban apply kini ki post pihak ban pendam ya kani ka Google Form but ya kani ka Google Form ro ngala ai po description jong kani ka video but da phila da ban fill ya kani ka Google Form pihak ban submit ya ka pihak ban pharu ya ki scan documents ki jong pi but ro ya ka copy jong kani ka form ka ba phila submit syakani ka email ID wansalan@gmail.com